ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! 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 Lakman Lumai! Lakman Lumai! Lakman Lumai! MLP! Syuaban sedang kajingelang pait ba Hamadan Malki kibor pulit kila penjur ya kibor pahara haki benta ba marjan bat kene ka jaka bala penjur ru ya kibor pahara haki thain khandailat secretariat hajan civil hospital bat haki wai pat ki jaka la ban kedo baka kinhon kabala tip kom kasur ngeu kinong Malki kala khot jingelang pait ba benta ka sengi hat majai ha ka nyotrik ubnai nailor arajar arpuai Hamadan Malki kom kadak ka jing penrem ya ka sarkar halor ka jing syakhsiat yap jang general secretary barim ka HNLC uba cherry starfield thank you kabala jia ha ka step parngap jang ka khat lai trik ubnai nailar arajar arpuai Hagani ke jingelang Hamadan Malki layo iru balawan poilang kinong elam jong kasor kinong maulai.